Ukartonga Voice of the People Party na ka Urban Rusmer Constituency uma ada keng ko dang liang wala umyo ekjing job hagine ki election MDC kabadang shudep Henry umla shu kelam da ai kuplay bat singango ya kinong kerchan jong u na ka deka constituency na liang ka jong u ula pen pau ya kini kenten na ka liang ka jong ngam singula kelam da pen pau kajing singango bat ka burom sha baro kinong kerchan bait bat ki bahi jong ka Urban Rusmer Constituency bat syabaro ki perlok ki banajan bat najingai ki ba aim sen langinga hagane ki election MDC arajar arpsan ngai I nalaki kemat ya kajing I bat kajing shania jong pi nga watla ngadon shibun ki jing duna ha kajing long brew kamtam kebangami na kalong ying kebaduk Henry peklem teu ya kita ki baro pi koloi ban ya sha dengan lang bat nga man ha kapor ha kajing ya inti bat ya kata ngatip ba pi ya terang met bat mesen ban yo ya kajing sensyar kadal kebakuit bat kebahok ngam don ban ai ya pi Henry tang kijing duai wat la ngam poi sha katong kumba pi angnot yang ha kane ke MDC election Henry ngan pentik kena sha pi ki ba ban yang ha kinong rim bat ngan yai don rengkat bat pi ha kino ke mentah ngan yai kan mau ye pi ha kajing duai sha ublei ba un ri sumar pendap kerhai ya kajing im jong pi kumju nga kerpat ye pi ban kan mau lang ye nga ha kajing duai jong pi kublei shibon kublei shi hajar ngok